Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u an khalaya klapen mi ya ka office memorandum ha unai tung anajar arpho ban pen bet bat pen kloy ya krokam siu tulap ya ki work charge master role bar ki wi nong trai casual hagitnat ba pher jong ka sarkar Meghalaya Karkum ketika hukum la betha ya baro kitnat sarkar ban pentikna bagi tulap jong ini nong trai kenpoi haki account bank jong ki hagatayo beningkong jong man na ubnai lingba ka direct benefit transfer ka hukum ko ong baman la kitnat kin haban penkre e kathup kerteng jong baro ki work charge master rule bar ki we ki nong trai casual ringkat bagi jingye thu bnya shaphang ki account bank jong ki bat pha copy shakatnat finance Labtha ru baka pisa tulap kandai ban mi bet na ki object hand bala benta kerpang na ka benta ki tulap jongine ki nongtrai. Karkum katei ko office memorandum la plat no ya ki benta pisa 02 wages but 27 minor works salaries of work charge establishment. Na karukom trekam LOA lane LOC khnang ban omdan jingslem ha ki jingsiu tulam. Ka sarkar kalaong bagani ka sunjam kan pensuk yaki office jilla bar ki office district ban siu tikna yaki tulap jongi nong trai ha ka por ka babiang ka hukum ka batharu yaki head of department but directorates bakin pentikna ba ka pisa tulap kan poi shaki office haki district manla ubnai khnang baki work charge master role bar kinong trai casual kinyo yala ka tulam hapo katayo beningkong jong manna ubnai Ya kini ka office memorandum na soidu Dr. Vijay Kumar DIAS Commissioner and Secretary ka Sarkar Meghalaya Finance Department. Sngi ba kun ni banai mi kadon ka jing khore bar ka jing ting jong ki babul nong tri mastrol apo ka department jong ka PHE bar ka PWD road bar ka building nagadaw ba kay nong tri mastrol apo ka PHE nado banai March May June April May kem yok tulap nang tapat ka PWD building ro March April May kimpat yok tulap bat kumjo ro ki badan PWD road Tekane ka jing bam yo pisa adem kila tray ro kakta habaro kinong tray mastrol ha kini early department apo jalla Meghalaya te halor kane ngin kaliang jong joint action committee jong mastrol workers union kebala simti ban yakran ado gis banai kala dam ngilawat ka jing tip halor kane nakaliang jong commissioner secretary jong PWD road and building Nta commissioner secretary jong ka PHE kadaw kalong ba hangni nakaliang jong ka government khamtam ka finance department kila sedang ban ai hukum yang ki chief engineer jong ka PWD PHE pat barok ki bai pat ki department ro abadona jalla padai ban pentrai kam no yang ka order ka hukum ke ba ka finance ka ladap ai nado banai July arjar arpau kata ka hukum ka ong ba dai ban seo man lau banai ki nong trai masterol ka ba ar dai ban seo hapok filtrik jong banai bumi bat ka bakong santam kalong ba khnang ba ka finance department jong ka sarkar jalla kan bo lupa ya ka pisa ka dai ban tip kan nongot ki nong trai masterol ki don hapo ki to ke office te dai ban semet dai ban ai kerteng jong ki nong trai masterol katarik banai ba usnem kila join but kan no la seo yaki hakasisngi ne na ke kumbalong ki dai don ki unskill ki semi skill skill but ki hali skill tekani ka order kala krenshai bakan don ka head account bo laka jong ye ka pisa ka jong ki ka kamram jong ki head of department na ki chief engineer but ki director ni ki head jong ki office ki dai ban pentip sa ka finance department ye ki kerteng but ka jing seo ki ai ki te nang tapat ka kamram ba ka finance kan ai lai banai ya kin bo lupai ka pisa khnang ba ki nong trai masterol ha ka jalla Meghalaya kin yo pisa man lau banai langba kata ka beams bat kan don kata ka dashboard ta halor kan ni hukum ngilap ba ka tanat jong ka PHE bat ka PWD road bat building ki khalam pantrai kam kat kum kan ni hukum na ta ka daw
kadon kene kajing bem tikana ban seo ne ka sakun no ne ka pisa na do prai March April May te kata ka dei ka daw ba hangni te na ka leng ka jongin ka joint action committee hadin ngi tibi ka ne ka jing sisa ngi ai ka jing khublai ya u chief minister jongi Conrad Sangma namar ha ka jing kendo ka jongi ha ni banai April ka kendo ba khado ba du ngi ya karani ka ne u ai ki mingi am menta stang ba kinong try masterol kinong try balla bat ki ka ba contractor ki dai ban wan sakhaman ban dawa ya la ka hok enroll ye kani kan sew ye ka pisa katkum ga jing batai kani namar ka bakot kani ka pisa kan dai ka jongi hi katkum ga jing tep khadar tangka ki dai ban ai na ki ban sim ye ban subscribe ye kani ka sanniang ye kani ka pisa ka EPF na ka liang ka sarkar jalla kan ai ka baha jongka ha bakot kani ki EPF kan yaram ya ki hadin bala sangkhan bat khamta mala rapang sitam ro kani ki EPF lang bagi EPFO kan ai jing yaram ya ki to ki badon dakhat kani taka ba khli tam nang ni ngi ong baka jala Meghalaya ki bon ki nong rem ban ki nong tray belas ngi kerpa dia baro wan sakhaman seniang ye ngi EPF hangta kani ka jala ka jongi ngi kum tray ri tray manuk ngin biang ngin phong ngin pheng ngin biang ngin da baro kala dengim sim keti te kamon kadai hi ka jingle ka jongi te kermen ba kumbaga government of Meghalaya hajing alam jong Conrad Sangma ula ai ki ne ka jing patha ki hukum ki nagaleng ki officers ru ki dai ban pentrai kam lem kum ta ngi nagaleng jong ngi ko gi joint action committee ki nong try masterol ngi hap ngi don naga banta ban ai ye ka bor ka jongi ngi ru ki ban la ki kermen ba ka jinga try kam kan ka jala Meghalaya kan phok kan pheng kan beng kan dam tang naga jinga try na ki officers ki engineer bat ka sarkar bat ngi ki nong try bala ka bami jongga ban siu mas iki masterol malau banai summit iki kerteng jongki ikani kami Julai ajar arpau ta PWPAC ka patrikam ta ka waipat ka order ka dai ba ka apa atri ummi arajar arpun riu manakini hi nega finance kela ai ka order ka jingdai ba EPF ba urgently dai ban register ya baro ke nong try masterol nong try ber contractor haki EPF kadai kontrikam dang ni kila sedang kedai ban sedang no nagi aji sisa ngi na hakini hisnam oni usnam aja putre minaman man kata iya man bunai ya bani keren ba ka sarkar kadai ba hilap ba imat ki engineer ba ki officers ki nado mentah ki kesngi ki dai ban sngot tho pa ki don ki order ki don ki ai na ka banta nong try master nong try bala ki dan dai ban khankor no ru bala dan ki nong try master nong try bala kari ba ka jaj ban rejongi kan ki te kajing pen ba ka dai bandan te kerman ba ki officers ba ki engineer kem dai ban petang ki badan salor ne ki ba ong kata ki high level pairo ki badan low level na marhap padang ki don ki officers takatang kata ki kerman ba ka babahatam kan mi na do menta sa kaman ya jongga PWD road baru chief engineer jongga building ndai ban kular ki lapan i yang i ru ba hakini ki tayo kan poi katkum ga kapisa ba ka DBT dang ski bang account jongi masterol sempat yo ki baterai ki babon tam ki masterol ke de po PhD bat PWD ni kata ta barok go jella te kan cross try ba ki fajar kala bandan fajar ma ya nado March April May yo ki dai ban seo bat kila peniro ngi ba kila sign ni kata ki order bakin pelaj na bisa kata ro hadin ba kila pentrai kami ka order na ka finance ba ban seo manu bunai bat summit ki kerteng jogi masterol kan ka finance kan bo lupai ka bisa kan ka longma kada bang ni baro nginam kena thani kita ki engineer ki officers mar government rengi kena menta mar ki mastol ki babon ki dai ki bamnang ban keren mlaj keren magi trai tang kam tar ki keren tama ka jing seo ka baret ya sabe kam menta pat lawan ka wai ka sur na baro ka wai ka jalla
ni ong ngin keren no. Ngin keren no kajing sisa. Tigi officers ki engineer ro imat gila ya sngeu ba kila dan ki benta ki ba kira sngeu. Yo bor. Namar ke pressure ka dan tang masalor menta ka dan sekane ngini trai rengkat. Te kata ka dai ka ni kerman kajing trai kam rengkat kan dan. Li ka ba namar ba kajibab na ki ong balai mo compliant ki ong kim bana bakadan kom kata ka ada. Tengi ju ki ong kim tip bakandan. Tengi la ai kopi hakane ka thi jongi ai lang bat kane ka ada ki. Asim kane te ong kiman chua te kadan tamun kadan ke excuse hang ne hang tai. Kamsai. Kamsai. Tengi ai ban dengan liang jongi la ai te ka ada. Jaga finance kemagi te ya ban tarekam kat kom ni. Te kila ki ya tho ingi ke menen na ka liang finance kila khot kila patha iki. Ne ta daw menta ka singi kila sedang mansai ni kata ka pisa ban pelaj na. Oh, hadin bala batai jong ka finance kila khot menen. Kila batai ki gumno ban tarekam. Tangi kan hi bat ki EPF bakin pen pelaj no. EPF. Ki EPF ta kani ki haban enroll ne ka liang jo ki masterol ki haban pendap ma kani ka ki form kini katai. Te ne ka liang jong ki engineer ki officers ki badan ha ki department ba fair ki haban wan khot ye ki masterol. Ai ba ki form nang ta kin sedang kani ka contribution. Namar kani ne ka liang jong ki bandrong kom ki members ki EPF ro ki haban seniang bisa. Na ki long khot nigin kat kom ka jing tep jongi te ka long khat ar tong ka.